kublace beton bat ke step ke besuk ke benifi baro nungkong ngakwa ban ai ngu yo blay bo ai ngi kum kan ni kalat bangila ban chakri yu lang ba ke social media wala da ngim yo ye kalat ban wan ke ying ke jong blay Henry play pad ngi de kan ni kerkom de kan ni kalat bangila ban chakri yu lang ba kini ki social media wala da ke YouTube, Facebook, WhatsApp wala da ke Zoom Henry ngi ai ngu yo blay tekni ka por ngakwa ruban ai ku blay ya ki officers jong ka Young Adventist Gospel Family ba pi ai ngai kani kalat bangila ban apply ktin jong blay ha ka por ka balengkon te haswa bangini phaj ktin jong blay to ngini pedem khle bat ngini duai ablay pa jung yu bahabneng kene de kasngi ki jong me kene de kinta jong me ngi baro ngi long ki jong me a try ngi duai me blay min kren pendon kam ngi ngau shakri bari jong me ha kene ka por bat ma ba try ki pop jong ngi namar ngi pan kten jong me jisu amen kamat pedeng leni ka phang ka banga kwa ban wan ra shapi ha kene ka por ka de ha bangi kendo ye ki jingeh ha ka por bangim poi perkhan ha bangi kendo ye ki jingeh ha ka por bangim poi perkhan kanungun na piba sa ye kendo ye ki jingeh leni jing siu si ha ka por ba pim poi perkhan taban pensai ke ni kamat pedeng junga kwa bani thoi pi ko wei ke jingeh tho kana la don wei breu ba kertengu heretio Spafford la ong ba uni u breu u Mr. Spafford u de nong u breu nong isai an ba long breu ba reu sparo u don shibon ki bri kendo Henry House ne khat phas pa nyu phuwe kong kala wan ka ding ka bakraw ba ha Chicago bat kala bam do lut ya ki ba bon ki spa jong ki breu bat ka kan thopro ye ka spa ka pole ne ki bri ki kendo jong i Mr. Spafford but ban pen worse show ye situation le de ban pen jor show ye ta ka jingi kendo jong Mr. Spafford u khon jong u khon chinrang jong u la khlad no nak slap perthai na ka daw bo pang na shipment to Mr. Spafford habai kedo ke ni ke baro u kwa banwan ra biang ye ke jingsuk ye ke jingmen ha ke yeng ke sem jong ha ke lok jong ha ki khon jong to ong sho ngan pha no ki ni ne le chuti no le ne yang ni le kai no tagitmu ban le kai no she England she ki yeng jong parlok jong Henry ha ka por gitmu ban le kai u Mr. Spafford don bat ka kam bu ha ban le krke de wong ye ki khon ba de ka lok jong phidang le khmat ngapar ngan bot na din kat ba kidang shong ha koi ka jhat le ne ka ling ha ka ta ka por ka history ka kam ye tho ingi ne ka e ka daw Henry ka ong ba ka ne ka jhat le ne ka ling kala tung kho bat baro ki breu badan ha ta ka ling ha do ars pa tam ki breu kila do ye ka jingim ka jong ki kan thop ye sawngut ki khon kan thei Mr. Spafford Henry kumno ke lok jong upat ke Mrs. Spafford kala lajim bat kala pha yi kentin nong bak telegram kamut banga lajim marwe kupno ngate pan le u Mr. Spafford habau yo sio ye kita khubor u kapat ke do no jong Henry ke jog por u kwa bani ke do ye ke lok jong bat ula book le se ye ke tiket jong kata ka jahat bat ula le kerke bani ke do bat ke lok jong kat budang ya lenti utau captain jong kata ke ling ba u Mr. Spafford di shong ula khot ya Mr. Spafford ba duong ba dei ha kani ka jaka ba ka to ka ling le ni ka to jing accident kala jia ba ka jing ngam jilop jong kata ko ling ka ba ka lok jong me ba ki khon jong me kila shong ba ka haba utau captain la yu tho u Mr. Spafford u pyrkhat ye ki khon jong baro saungut ki badan sitra jong ta ka durio le ne ba yap jilop ha ka ta ka durio ha Atlantic Ocean kuma kita ke por ngamar de ten ba Mr. Spafford ulas yu sik thang Henry hakum kita ke por u Mr. Spafford kat ba upteng ye kita ke jing yan ti jong ubani kendo ye ke long jong ke balajim u tho ye kentin ke bangir wai ba ke bong haba kum kawa jing suk jonga kalong ngasuk ba hamensim ngai skam baro ni nginang ye ni jingruai de kene da jingruai ka ba Mr. Spafford ula tho ye kene ka poetry Mr. Spafford u klem poi pyrkhat ba ka ding kan wan bat kan bam ye ka spa ka pod le ni ye ka bri kan daw jong Mr. Spafford u klem poi pyrkhat ba undo yu khon chen rang jong Mr. Spafford u klem poi pyrkhat ba undo yi khon kan thei jong Mr. Spafford u klem poi pyrkhat ba
kelok jong kalajim na kata kejingyap na kata kejing accident Henry kum kene kapor Mr. Spaford ulai kum no Mr. Spaford ushania haublay peji khmat jong usha jisu peji khmat jong usha trying kanung na pinanga ki bahabangi kendoi kejinge habangi boy berkat bagi kedoi kejinge bangi pet ni pai khmat jong usha jisu ko ki parlo Amday tong Mr. Spafford don't go away ke characters na ke Bible ne Job baron ngingitip uru you can do you can sing belong similar but Mr. Spafford ne bakam jor si ngam tip Henry kabong habo Job you can do you can sing Mr. Spafford let's say udang don ye kelok but pentingan ni ulag ne bakin ya pentingan ni way ya way Henry Job porbo you can do you can sing Job arkel nok dekhon ke bahinyo kong ba ke uyo i kejing pang nadok islak jada dok i klik jongu lesikum ta kaporo Job community ba kelok jongu kan aimen sem yu lani kan yarap yu Henry pinban kelok jongu ba ong balai pamim tim yo balai jome bat sayap no ketang ilap how Job arkel nok dekhon ke ba kandai Henry Job ong balai pakren kum ke babi hab one skill parlok jongu haja ka bakin aimen sem gong yo le sem ila le pop nak tahu kerja kini kecing jaya me Henry Job habis gini ke jingeh Job rung klep boy pyrkhat bondo ye ki khon jungu Job klep boy pyrkhat bondo ye spark pau jungu Job rung klep boy pyrkhat bagi syakri jungu kin sapin yap Job klep boy pyrkhat ba un yo ye kita kecing pang nadok slak cara jog ye klik jungu Henry Job ushania haublay hableng gum kita jinge don dikentin ke bau Job la penmi bat baron ni ngisat pedon kampa kamtam hapor bangi let visit hapor bangi yo ye ki breu ki doi ki beit betonya ki lene hapor ba ki klan poi pyrkhat ki duk kendo ye ke jinge Job ong gum ni Job la nong ba nikong de khon ka ba arphuai kong gum ni lungkhoi ngala mi ne keme jonga ban lungkhoi ngan let pai pat seta try la ai ber try la shim long ka bala kerku ye kerteng try Job ong ba hapdeng gini jinge ge kten jong blai kong Job shem la tim yo blai shem la kno yo blai Henry ong ba lungkhoi ngalawan lungkhoi ngan lai pai pat sta de u blai bala ai blai bala shim long ka ba kerku ye kerteng jong blai amen kanung na pi bananga habangi kendoi ke jeng sedang bendum mensem sedang ben knoi bling sedang let seban ken balai ablai hoi dan gipor ki ket ba ngi kendoi ke jeng let se pi ba pet mentaru pi kendoi ke jeng Henry ka wengi de ban ken mau ka ba kumah ke kapor u blai dan marsenda ban ni de ban shnya tali oblai ni de ban pai khmat jungi sho jisu u blai unai bor ban yarap yengi ko ke men para junga ha Jesus Christ tongin long ko mo Job but ko Mr. Spafford